Haka Election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council KHADC kabalapan long haka arpoi trik rempang arja arpusan haki arpu khandai tliki constituency kajingwan ki Nongthymmai vote kababun tam kadai Nongspung-Sohīong constituency kata da prapun rio point not khandai percent but kabaduna tam kadai Nongthymmai constituency kabalong tang san pu khandai point nyo san percent ki padai East Khasi Hills district Nongspung-Sohīong ka jinga kon ka long ka ba shong shit ba hakaban nakani ka constituency ki dan ringot ki kertong ki bi ai rang ki kenthop yo ba sensyar ku par roiling dot thaba naka United Democratic Party UDP ubadeiru MLA ka Sohīong uba samlin mal ngyang ka National People's Party NPP baru badeiru MLA bat MDC barem baru ba Nathaniel Rammai ka Congress ubare ukhun jong MLA barem ka Sohīong uba HDR ling dot bam kwai hadwaru blai Nang ta uba Student Star thaba naga Hill State People's Democratic Party uba ban perkhat nong rang ka Voice of the People Party lambat ka kong Soni Kharjana ka bay khun kum ka kurtong khlamseng Shu MDC bamanta kani ka constituency u share bor lang maulong u khlam tre bani aireng shu ban ailat yo ba samlen mal nyang ban yakhun kani ka constituency ka don baro laipu ar hajar shispa san phoi ngot ki Nongthymmai vote henrei ki bawan Thep vote ki long arpu hunyo hajar nriuspa nyopu prangot Nongthymmai pat ka jinga khun ka dai hapreng uba penyat sing CM ka NPP ubaderu MDC bamanta ka Soreng Kham uba Desmond KL Maulong ka UDP uba Winston Tony Lingdo ka VPP uba Alan Victor Lingdo ka Congress uba Ericton Donboxwer ka Khnam paruba Fairlock D Ringsai ka BJP Kani ka constituency ka Donboro laipusan hajar South Pa prapusaw ngot ki Nongthymmai vote henrei ki bawan man Thep pat ki long tang arpuwe hajar arspa ngot Kajingwan ki Nongthymmai vote hakiway pat ki constituency na Riboy district ki long hajirang naga laipu khandai hajar san puway ngot ki bawan Thep pat ki long tang arpu nyo hajar san spa san pulai ngot kabalong nyo po point san ru percent hanong po naga laipu nyo hajar nyo ngot ki bawan Thep pat ki long tang arpu pra hajar ar spa saupu ar ngot kabalong nyo pun ru point lai ar percent Hamau hati naka laipu pra hajar nrus pa san pusan ngot ki bawan Thep pat ki long laipu hajar shispa prapo nyo ngot kabalong nyo pu pra point not khandai percent ha omsning naki laipu nyo hajar khandai spa san ngot ki bawan Thep pat ki long tang ar pu khandai hajar khandai spa khat saw ngot kabalong nyo pu pra point khandai ar percent Barha umroy naka laipu saw hajar nrus pa san puway ngot ki bawan Thep pat ki long ar pu nyo hajar nyo spa khandai pu khandai ngot kabalong prapo point ar lai percent Naki constituency ka East Khasi Hills pat ki long ha Soreng Kham naka laipusan hajar lai spa an rupusaw ngot ki bawan Thep pat ki long arpu khandai hajar nrus pa san ngot kabalong prapo lai point nyo ar percent Hamau kunro naka laipun riu hajar nyo spa nyo ngot ki bawan man Thep ki long arpu khandai hajar nyo spa ar ngot kabalong prapo point khandai ar percent Nongkram naga arpulai hajar nyo spa arpuway ngot ki bawan Thep pat ki long khat khandai hajar praspa saupo ngot kabalong prapulai point riu saw percent halang kadam like kro naga arpu khandai hajar lai spa arpu nyo ngot ki bawan Thep ki long arpu ar hajar praspa lai puway ngot kabalong nyo point prasan percent Nongshken naka arpu pra hajar nriu spa lai pu pra ngot ki bawan Thep ki long arpu ar hajar praspa saupulai ngot kabalong nyo pu khandai point nyo riu percent Nangta hasela naka arpulai hajar arspa khat san ngot ki bawan Thep pat ki long khat pra hajar nruspa khat nrungot kabalong prapo point iwe khandai percent Hamau sunram naka laipu nyo hajar arspa laipu prangot ki bawan Thep pat ki long arpu khandai hajar san spa nru pusan ngot kabalong nyo pu khandai point nru saw percent Hasora naka arpu saw hajar nyo spa arpu prangot ki bawan Thep ki long arpu hajar nru spa laipu wengot kabalong prapo lai point ar saw percent Hamalim nak saw pulai hajar shispa san pongot ki bawan Thep ki long tang lai puway hajar khandai spa lai pongot kabalong nyo pu saw percent halaban mau pram kabadon khat nriu hajar san spa saw pu nyongot ki bawan Thep pat ki long khat way hajar nriu pu khandai ngot kabalong nriu point pra khandai percent Amal ki lai umkra naka arpo hajar saw spa prapu nyongot ki bawan Thep ki long khat ar hajar praspa lai pu ar ngot kabalong nriu pu ar point nriu lai percent Hamau khar pantorum kra naka arpulai hajar shispa khandai pusan ngot ki bawan Thep ki long khat saw hajar nyo spa lai pulai ngot kabalong rupulai point san ar percent Hajayau naka khat nyo hajar shispa lai pu khandai ngot ki bawan Thep pat ki long shipo hajar khandai spa prapu khandai ngot kabalong rup saw point iwe ar percent Hamau lai kabadon bun ki Nongthymmai vote kata naka saw pu khandai hajar praspa khat lai ngot
Henry ki bon Thep pat kilong tang lai pusan hajar khandai spa nyopu nyongot kabalong nyopu R.RR%. Bat hamau plang ding yei kabadon lai pusau hajar nru spa khandai puwei ngot ki bon Thep pat kilong R.pra hajar R spa sau pusau ngot kabalong prapuwei .sau R%. Naki Artli ki constituency ka East and West Khasi Hills district amai rang nong klau kabadon sau pra hajar nru spa prangot ki nong Thep vote ki bon Thep pat kilong lai pukundai hajar nyo spa nru pukundai ngot kabalong prapuwei pra R%. Bat hapar yong mau that raisan naka sau puwei hajar khatsan ngot ki nong Thep vote ki bon Thep pat kilong lai pu R hajar khandai spa sau pusau ngot kabalong prapo lai R%. Haki Atli ki constituency ki bahap ha Southwest Khasi Hills district hamau kerwan nak lai pukandai hajar san spa lai pongon ki bon Thep pat kilong lai puwei hajar nyo spa arngot kabalong prapo .R0%. Bat halang ren nak lai pun riu hajar si spa anru pongon ki bon Thep pat kilong lai po hajar ar spa san pusan ngot kabalong prapo lai riu nyo %. Haki lightly ki constituency ka West Khasi Hills district han Nongstun kabadon 10,000 R% ngot ki nang Thep vote henry ki bon Thep pat kilong tang lai pu R hajar khandai spa ar pukandai ngot kabalong nyau puwei .san%. Haram rajar ngam kabadon 10 pu R hajar si spa anru ngot ki bon Thep pat kilong lai pu R hajar lai spa prapukandai ngot kabalong nyau pun riu khandai R%. Bat motion road kabadon 10 lai hajar praspa khat sau ngot henry ki bon Thep pat kilong tang lai pu R hajar nru spa nru pusan ngot kabalong nyau pusau .san%. Kumta hakini ki arpu khandai tli ki constituency naki khandai lak khandai pun riu hajar si spa nyau pu prangot ki nong Thep vote ki bon Thep pat kilong nyau lak nru pusau hajar nyau spa ar pusau ngot kabalong nyau pun riu nyau %. Shu ki kertong borok ki biya ai rang nakini ki arpu khandai tli ki constituency ki don borok shispa sanpu prangot kentop khat arngot ki kertong longkme bat na prang kini khat khandai ngot ki ki sitting MDC ki bat terwa ban sajet ha ki nong Thep vote. Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam Duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.